parlok nongpo pijinjar haying hadukan ne hajkatre jongpi pun karo water supply ngin penpoi ke kebakhoj kebabang bat kebasyam pun hau number kendai lai henriu pra iwe pra lane pranyo sau not henriu nyau lai pun sepi penpoi bai hajing pima dukan pima jakatre pima penpoi bet ise. Banang penklan Joshua ya kejing terekam ha kene kejing penkre ya kejing ikon ya election MDC jong seng VBP Homroy constituency kinong kersan mat kinong ilam jong nek parti ki bala ya kejing kersan ya uba isnei hing ya uba ke parti kelabu berlong kumu kertong ikon election menta kesengi la pelong ya kejing ilum lang hakmat ke office terekam jong ke parti ya ke bala senahi da kinong kersan ke seng VBP bania pia ya kejing pentelun ya kikam jong ke parti ha kejing penkre ya ke election MDC ke bansalong hak arpoi trik urumpang arajar arpsan nalor ke jingjit ya kikat to kene kidikot ke parti ban mi syakmat ban yakit ya ba ya kikam jong ke parti ha kene kesengi la pliru ya kene ke office ke betamai jong ke parti ha boy rembong ha ke bakum gandak jong ke jingpli pajba ke kong Felitas im ke bari ke presiden jong ke VPP Women's Wing kala khap ya ribon kum gandak jong ke jingpli pajba kabla longru ha ke jingidon lang ukertong ke parti na umroy uba isnei hing lembat kiwe kinong yakit ya ba ya kikam jong ke parti ha umroy constituency rengkat kinong kersan haba jingkran nagaliang jong kong Felitas im kalaong baka dap da jingkemen ban yui lagi para long kemi bagi mi syakmat ban kersan ya kene parti VPP namar ban penim ya gari berkejaj ban riu kadon kam bha bagi long kemi kide ban mi bet syakmat ban kersan ya kirangba kilong yeng kibedong kilong yeng kibedon kejing jenjar kejongki te de da kejing mi jong ni ka parti ka penlong yang aro bang non yeng kumne bang non hendai ngam jupat ju yeng pensan bang non ban keren hendai da ka jingdan jong ka penlong yang bang la bang non keren ye phi kumne te kum kil kalong keme kepadan ka jingket ka bakhya bang apet ya kalawai ki khon ki khti jongi sei kan yalam te da ka jingdan jong ni ka party ka penlong ye pade bangin long bangin thai segene kapati belong kapati ke bakhat do bangin dia perkhat henry ka chapa phai ki don tang kita ki jingpen ai ni ya kata ka kapati ke belong dikibe ki parti ka basin penlong ni tang ha ka por election bangin sia kemen tang sipor henry ha bangi phai pat ai segene kapati kapen ai ni kata ka jingkemen ni kalawai ki phon ki ti jongi te ha kene kapon hoi kumaklay pila penjob ya ka MP election ya iba Ricky AJ Singgan pila penjob dan buram yi bat nganget scam piklam ya babi bat nganget hakan diga ganti ka pamentaru pinya jet ya iba isne henge ibalong ru ukertong uba ka party kala ibet yi te jet yi nganget pinum keren din pinum kanum long yang kata ka ka bapin snow bapi pi klem jet I da kata ka jingot ka bap shai pi hendai ngatep ka jingjet jong pi ye ba isne kadai ka jingjet ka bapi la don hina dokumen sim bat kadai hi ka jingjet ka bapi hi bapin pendan burom ka jing penjok dan burom ye bakanya lam ye pi padai ki kam ki ba hi ki ka party kala bensyat hai ba in lek siapa district council ba in long ta unong yesai thangta ba kata ka benta jong kata ka khendok siap ka jinglong terai kana kampen skame pi ndai haba pipen menta kata ka jinglong terai ka khendok siap undan syuk hinda petle sikibe haba ya ki khendok siap menta la le stangki ba he kita ki la high level kiba ya ka jingti duyong dan syu kita ki ba bikin yo bania trei mon jongki hendai la dan stang kita ki high level te hendai da ka jingdan jongki ne nganget scam ba kan wan ra ya kata ka jingkala ha ga riba ka jai ban riba jongi te kumba ka party kami ba ka VPP ka wan ba kan wan ban pen kala ban pen
ban pen baham ban pen ban pen kelador ya kadri bagajai ban ri jongi limba ka jingsin sha ka bakhot ngangai scam bapiro phinijet ya kani ka party wat ka teng din shawai na bakadai stangani ka party hi ka ban ai ka jingkermen ya kadri ka jai ban ri jongpi bat ye ki pateng ki jongpi te hagani ka pon ngangai scam ba phenomia phai se ka deng kaman hande ai ka ti ka deng ka ti ka mon ka jongpi na ban tai ba isne hens ya ka bangin sotu baka jinge khun ya ka election NDC hakane po mbroi juni ken mau tang koi kamdei ka bangi khun bat no bano ka jinge khun election NDC juni ka bangi khun bat ka sarkar NDA hamroi wat pek itu ki koi parti pek bi tangai ka NPP kal abyang yang iya ka masotu kumno bani khun namar ba larangi kersan larangi pi mapi ne mano ki pajba no susnam lagi kersan ya ka wei ke partiru ka poi haju lagi kersan ne ka wei ke partiru ka long hi haju lagi kersan ne ka wei ya no kandidat laude independen laude na kano ke parti habakuti ka dei pi kersan ne NPP teka ai ka mga kwa manong kadai ka pori pi yang ai ka masutu balong kat balong jakat baja na ka benta ka wi ba ka jai penriu ngina teli ka wei ya ka ben kersan ya ka WP arang itu na briu ka mengimyo ya ka masinsyar hari nyat yang i tambang ini obor hang tei pin se ibat ka ai ka ba kini kini lam bastap jungi kin sale kin satrai kumtang kentu ya pi bangin plek no kita ki baro ide belum ki bas kem lagi kendu shibun ki jinge hari ngine thom tang kumba arpusan arpius ni mentang ngine tre sutom ngine sa sutom mit labar sgi te hakane ka por ngam sibun ni kentin nga supa mangkentang ni kata ka bentang ya ka ba pinso thu nama kaksa bangalit hakini abriu kat bangalit si khawai campaign yu fer kijuken be tang yu pra kim keren tangnya kiker be tang yu pra bang kibriu upra ki long kunta ter he don pat uwe rong ba uba pau bhasang ne than ulong bang ngaten ne umting ni wi parti ang pra ne ka pra na ite saja pin kelai ko bro libha ka umwa poisa ka ni poisa ka ambika dan filosofi te kata kadai ka bakila keren direct yang aru kam dei mang kentu yang kila keren direct hi ga wegi ngabri kamu ki setting tang ka parti ki jumi namal ki brio dan hangi kim dei kita ki brio ki ba khwan mo to sina kitip hak sing kitao ba kita ki kersan ni ka Voice of People Party kidai bait prabaduk ngidai prabarit ya ki ba kham he sa dam le ngong ipi jenjar bikin rong he party si ngeken si kenta ki labait kumasay mo step de kole ki kinum simsyo kita kidai ki ba jenjar ha bane trikam tega ai ka bang kwa bodong na makli ilupa bala job ka Voice of People Party ada uba is nehing job na Voice of People Party kila tip lupa berkim nomyo ya ke ban sensyar lani kimyo manet dan bor hak parti yang bergunsti nama kila tip bikin rimba ngi kwa baik melong rengkat bot pajba kamdon ubah lor kamdon ubah po ahli ngini ya rengkat bot pajba ngini train nak menta ke bahakam ya tuki imlang salang ngin pek haka ei ke jaka bangindong kam menteri bat ha ei ke jaka kabangindong kam menteri ban pen keladur ya kata kasain perthei hapo ka state ka jela ka jongi hakaba baro si kata ngilasyong hakata kadum kalengo badai nakani ke parti kabalapan mi ya utau rang boy rang khoj ubala perta si perta clean si clean politics bapli ba arden milar bahas yomoy marway im salia ban yin kat hadu ba menta ngilai i ya kataka dinjat ka jung i ya ka jing trai sitom ka jung i hakaba hakini ki khendan diak sinem bala le ngilayo sisya ya kita kinong kersan ki jung i ba me i ilas ngau sngai bat khamtam menta lele hakani
ka konstituensi ke jongi ka ba ompat don menoro ya kata ka parti Voice of the People Party hagini gisnem ke belalek te kumno ngila ban yo ya kata ka bangi kuat kumbaong usosotham barong itip au briu wastat ya kata ngimla banlen nrei lada manga ban mapi ngim ailat hato pitharai iba isen ei heng ilat ban kret imlat setia dei lamba da kata kajing ailat kajing ai jungi kakti kamon kajungi ha ka ba mai ilong uta orang kan orang phawar hangte hapo district council kabadai kata kajaka kababat ya ka khendeu ka siap ka jonga ka jongpi ki kentei khasi khara dia kan dia kesni ngano penjrong yang kita kentin to ai ba mangi kilong kemi ngin long ke ba mi syakmat namar ka ktin ka jong blei ko ma ngan hapan keren kalong kemi ka bastan ka tei la ka jong ka ying ka sem ka tei ka imlang ka salang ka tei ka ribat ka jai benriu lada ka long kemi ka babi bat ka basusong klikti kapan perahi ya la ka jong ka ying ka sem ya ka imlang ka salang bat ya ka ribat ka jai benriu kan nom no senyang ruem namar ki briu basusong klikti tengah ka ne kasngi ngakit dok ke ruyang epi ba hek isen ba to ai ba ka ne kasngi bangi kum kilong kemi ngin trei borba na ka banta kani ka parti badai lengba jongi ki kemi ngila ban ong ba kani ka parti kan wanra ka jingjob rengkat bat ki kun samla ke badai kalawe jong kari bat ka jai ban riu ke jongi ngidon na preng kaling a ki kemi ki pa ha preng jong kajing ka bakraw pai kat sa pai siya ki kun samla kayo kam yo ajam pai siya kitrei kakta pai siya baro kibanta kijing sudah uni uriu rangba ba arden mela besawi moy kum unong yalam upersyang ban perta nakaway kasinong siya kaway pat bangkot yaw pat ba bakani kari kapor jong kajing kala kay kata kajing kala kabaw news urang ba ukwa kajing kala jong ka election na kajing kala jong kadi kasanyima kalong bana kabasniw siya kabakamha siya kababha kay kata kalong baka election kanong desyo katu ka election samkya kanong desyo katu ka election sampisa kam desyo katu ka election kaban suthiet ikikri bro but hadin ka election kiyawat yaw tu u candidate na kiyawat yaw tu uba pila penjob dene dere na pa kata himat ya kata dene kata kataw hakeleng kejela iba arden yong kenyo kitu kijing sobha kenyo kitu kisbay rupa kenyo kitu kikwa bay siya kenyo kitu kikwa bay kot school hakini kisni piknik yepi bat kumta tarder sansnem pija nriusnem pija mentala don ki piknik ladon kijing ais ngobha kata kadai karukom perkham baka Voice of the People Party kakwa ban wanra kalong bangin wanra ya kajinglong kud bangin wanra ya kajingkela bat kajingkela kalong tang lada mangikung di paiba nong song snong baka arhuay terek in mi ban lek di polling station kijongi klem da bakla klem da paidin bangin syon ya kasya hakadur jongpra how pra jika lagi kuat how pra kublay sibun kublay si ajarmo kejingelang kalawa Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentaki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru iwe ar nyau lai